Ki nongïalam jong ka party baroh, naduh ki longkmie, ki samla bad ïa ngi ki para rangbah. Kyrpang khublei shibun na ka bynta i Kong Thei kum i candidate ba ka party ka la ibit ban sei ha kane ka election MDC. Ba long ba bun na ki arngut ki rangbah kiba la mih shakhmat ban tyrwa ïa lade ban ong ba ngin ïakhun ïa ka election MDC. Hynrei halor kawei ka daw kaba ma, kaba donkam ba ka party kan hap ban shim da i Kong Thei ban pynmih ha kane ka election. Sngap kaei kata, ngan sa ong shibit. Nga sngewkmen mynne mynstep katba nga dang wan na shnong na ïing ban wan shane, don iwei i mei iba ong, katba me Bah Rit, me dang tap ïa kato ka tupia, me dang ïoh ïa ka jingjop. Bad ha kane ka por, hapdeng jong une u paidbah, namar ka sur ka jong u paidbah ka dei ka sur jong ka bor. Te ngan pynbna shisyndon ba katba kane ka tupia Bah Kotbor kam pat jot, katba ma u dang tap, ha ki election ki ban dang wan, ka jingjop kan don hangta. Te ha ki election ki ban dang wan, ynda ba phi ïohi ba Bah Kotbor la ïeng bad tap ïa kane ka tupia, ïa wan noh ha kata ka jaka, namar ka jingjop kan don hangta. Ngan ym pynslem, ka por ka la miet, hynrei nga sngewhun ban ïohi ïa ka mynsiem rangbah, ïa ka mynsiem shynrang, ïa ka mynsiem riewshlur jong u syiem jong ki syiem lane jong u Sing. La pha long mynstep, la pha long mynmiet, ngim salia kumne kumba ka long. Nga la pynkhreh shibun ki agenda lane ki mat ban ïakren ha kane ka por, da kaba nga pyrkhat ba ïoh lehse ki nongkyrshan jong ka party HSPDP ki la shah ïalam bakla. Hynrei ba nga peit mynta kam donkam shuh ban ïakren ïa kita kiba bun. Namar ym don uwei uba shah ïalam bakla. Kaba ngi sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ki nongkyrshan ki bym pat tip. Namar ba ngi la rung sha ki shnong, ngi sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ba na kiwei pat ki party, na ka party UDP, na ka party NPP, bad kiwei kiwei, ki la ïa wan ban pynïasoh bad ngi. Khublei shibun na ka bynta jong ki. Mynne katba iwei rangbah i dang kren i ong ba lada kata ka party ka ban sa kren, kan kren beiñ ïa ka sorkar, ong ba kan weng shuwa ïa lade na ka sorkar. Don iwei i rangbah iba ong na ka sorkar ngin ym weng, hynrei ïa ka vote ngin weng, ngin ai sha ka HSPDP. Kata ka dei ka sur jong u paidbah. Te khyndiat na kane ka por, kumba nga la ong, balei ngi sei Kong Thei. Ka sur kaba mih ha kine ki taïew kiba la dep lane ki bnai kiba la dep ka long kane. Kat uta u nongïalam ym don shuh. Kat kata ka party te ym don shuh. Uei uta u nongïalam? U nongïalam jong ka party VPP lane party Prah. Ki ong ym don shuh kat une. Nga la pyrshang ban pyrkhat haduh katno. Ynda nga la pyrkhat, nga la peit ïa ki jingkren kiba bun lyngba ki mobile, nga ïohi bad nga ruh nga mynjur ba kat une te ym don shuh. Sngap. Kiei kita kiba nga ïohi ba kat une ym don shuh? Wei. Ym don shuh kat une u nongïalam ban knieh noh ïa ka hok na i mei lane na ki kynthei, bad kata ka long ban shim noh ïa ka jait ïa ki khun sha lade. Don mo? Don mo ba kum uta? Ym don uba kum uta. Nga ïohi kren na Sohra, ïa ki nong Sohra shaphang kane, bad i ong ba kata ka jingshim jait ka shong ha ka jingim kaba shimet shimet. Ngam tip ki nong Sohra kiba dei, nga lah ban ong ba kiba dei ka kmie jong ka jaitbynriew. Namar ka ktien kaba ngi kren ruh ka ktien Sohra, ka akor ka burom ruh ka akor Sohra ngi ju ong, te ngam tip ki nong Sohra ki pdiang ne em ïa kata. Mynne ki nongkren na ka party VPP ki ong ka dei ka election kaba mynta ka dei ka election kaba ïaleh hapdeng ba riewspah bad u paidbah. Kata ki ong. Nga ngan ong mynta, kane ka election kam dei kata. Ka election kaba mynta ka dei hapdeng kiba kwah ban shim jait noh sha lade bad kiba kwah ban pynneh ïa ka jait ha i mei. Hapsing. Ma ngi ka Mawthad Rashan constituency ngin ïeng ha ka nongrim ba ka jait ka kynja kan neh ha i mei lane kynthei kumba la buh beit da ki longshuwa ki manshuwa. Dei halor kane ka nongrim ki paralok ki nongkyrshan kiba ïeit ba ka party ka sei kongthei ba in ïeng skhem ha District Council. Lada don mano mano ba bushlia, ma in ïeng rangbah, lada im lah marwei, pyntip sha ngi, ngi la long kiba la khreh. Ngi la long kiba la khreh ban ïeng na ka thma jong ka jaitbynriew lada ka long ha kano kano ka rukom. Ngan ym ailad kaba ar, ym don kat une u nongïalam ka long. U ong ba ynda nga la ïap ngam don dam, ngam don kam ban pan map na U Blei. Don ba kumta? Don seh mo ba la nud ban ong kumta? Dei tang une u nongïalam jong ka VPP uba ong nga ynda nga la ïap ngam don kam ban pan map na U Blei. Ba nga la leh bakla na ka bynta ka jaitbynriew. Hynrei ki khubor ki ïohi ba u la leh aïu ha Umñiuh Tmar. U la shoh briew. Kata ka dei kaba nga ïohi ha ki khubor. Kaba lai, ym don kat une u nongïalam ka long u ong ba ka kheiñ sang lane ka sang ka don tang ha Shillong, tang ha sor, ka jaka sor, ha nongkyndong. Ym don ka kheiñ sang. Oh, ka dei kumta. U ong ba ha nongkyndong ngi ki mrad kam don ka kheiñ sang. Hynrei mynnin nga ïohi ba uwei na ki nongkren na Sohiong constituency ba u kren hi ïa kane kajuh ka phang. U ong da kaba burom ha kane ka por nga ngan shu pynkynmaw, u ong ba katkum ka jingïohi jong u ka sang kaba ka jur bha ha ki jaka sor. U ong leit por katta por ha Police Bazar. Te ngam tip kan dei kumta ne em. Hynrei imat ka long kumta. Te ko nongïalam bakhraw bad bym sngewthuh sngewthaw. Nga ong ïa phi, lada phi bakla kren kan kyrtoh kylla sha lade. Ka jingshim jait sha lade ka dei ka jingsdang jong ka sang ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kum ki nongshong shnong, kum ki nongkyrshan ba ïeit jong ka party HSPDP, sngewbha ïeng skhem. Ïeng skhem. Te khyndiat, namar kumba la ong ngan ym pynslem, ka por ka la miet, ki briew jong ngi ki slem, ngin sa ïakren sa kynrut, sa mariaw bad sa markasa. Te kane ka por khyndiat na ka bynta u candidate jong ka VPP hangne hapoh ka constituency ka jong ngi. U ong ba lada don kino kino ki candidate kiba wan na ki shnong ki thaw, lada ki kren shaphang ki skim, beh khrat ïa ki. Mynne hynne ïeng i kren shaphang ki skim. Te ngin ïaleh kumno ban beh khrat mynne nangne ruh? Sngewbit mo para briew. Te ngin beh khrat da ki vote. Ngin ym ai vote. Kaba ar, nga ïohi ïa markasa i ong ba ki nongïalam jong ka party HSPDP ki ong mynta ki la pynsynjor ïa ki nongrim jong ka party. Ngam tip, ïoh ne ei, ïoh i bakla print ne. Ïoh i bakla print. Hynrei ka party HSPDP ka ïeng skhem beit ha ki nongrim ba la buh beit Naduh ba la seng ïa ka party, kumba la kren i secretary jong ngi, i Heplong Butna. Ki paradoh, ki parasnam, namar kata kumba nga la ong, ngin ym dei ban shah ïalam bakla. Sngewkmen ban ïohi sa shisien pat ïa ka jinglong ba skhem ka jong ngi. Kine ki nongkyrshan kiba wan mynta ki dei tang na kane ka area. Kim pat mih na kitei ki thaiñ Mairang Rim ki jong ngi. Ynda ki la mih sa nangtei, lehse kan sa pynkulmar ïa kiwei pat kiba ïaleh pyrshah. Nga ong kumne ïa kiwei pat ki party, lada phim pat nang ban ïaleh pyrshah ban pynrem ïa u Sing, na ïaleh. Namar da katu ka rukom ïaleh jong phi, phin ym lah da lei lei ban pynrem ïa ka HSPDP ïa u Sing. Hynrei ngan ym ïathuh ïa kata, kaei kata ka buit. Ngan ym ïathuh. Nga la ïohi ïa kata ka buit ban pynrem ïa u Sing naduh ka por jong i Bah Hep. Bad mynta na ka bynta i Kong Thei ruh. Hynrei ngan ym ïathuh briew. Ngan ym ïathuh briew. Dei sa tad ynda ka jia kata ka por ba lehse kan long kumno kumno, te ngan sa leh hi kane kata. Te la biang dei. La biang namar ki dang don kine ki nongkren ba long ruh. Te leh kumta ha ka 21 tarik. Wat nym shah ïalam bakla. Shon ïa ka shap ha ka dur jong u Sing. Lai sien lai wad. Ha u Sing. Ha u Sing. Ha u Sing. Khublei shibun, khublei shihajar.